Kadang kapor in the pine na ka tien ke jongle we ne pet ke jingi kai bad kwa bani kai shapang kata ke ke badi ke jingim ke jungi ba bon sien ka juan bha kata ke jingele ha kata ka benta bad ngate babaro na pleng jungi iwi bodan ha kani ke jaka ngila juya ling ba kum kata ngarong alaya phiru phiya anget nangni shakhmar phidang ya hi kata ha jingim chompi bad baro na pleng jungi ngi juya sham ya kata But kata kadai ke ba ban kelat no ya kabarim. Mo kalong ka ba sisa ban kelat ya kabarim. But kidan ki jingken mau jo kabarim. Kapan ketang ini, kapan serai ro ini, kapan bitar ro ini, kapan dom ini ro. Habang ikan mau ya ke jong kabarim. Ti ko ai pi kabarim kadan ke basau tanat ka basau kemen ini. Wateng teng noi pi ya len ti maroi, pi rumun maroi. Denam dai. Mo Shillong mari yang tu pidangnya keren hari pi mari la rumen kini ki bapetnya ini dia lah. Hari kadai jingken mau ki barem. Noh. Teh ka jingem kadai ka mixture, kadai ka jingye khle jong ka basau tanat bat jong ke bam sau tanat. Hari ke basau tanat ngala badong ba kam juan wut ha ka jingken mau ka jongi. Hari ke bam sau tanat padam. Ka perlong be yangi wat langim tre ban ken mau ro kawan be ha ka jingken mau. Wat lang ngan kelat no ya kaniru handai kawan be jak jingin mau ngamla ban kelat bat kat bangadang ong menta mangai pi kita kentien ro ikabarem jo pi pitep hajabing jo pi las dang banwan ki jingin mau ke be pile menchua nenam dena penga khlam sim ke be pile ro ngarang sim tang kamen barem tang ong tang kum ta hari ka jabing jo pi kelas dang meliwat biang kita ki memories baro ki jingin mau jo barem baro ke be pila de ke be pim sutanat ke belajar jingim jo pi Kaya iba pila asale ek jem jepi bat kumta kesdang banwan biang kita ki memories bara. Namar hang ni aperthai am galong bi kumta hi. Kat bangi dang em aperthai kandan bi ke jingken mau jong ke barem. Tera ba ketien jong ble ke hikai ngi ko ong wat kan mau shu. Ya ke barem. Bat ngin pet kat tu kan ni khat na ketien ke jong ble. In pet ni kong du shora kitab jong Isaiah. Sau pulai ka khat pra ba kat khandai. Isaiah sau pulai ka khat ka ba khat pra bat khat khandai. Wat kan mau ye ki ba menchua lemni ki barem wat perkhat hakmi ngan le ki ba thamai menta kan mi no phenom tip ya ka hang ni kladan ka kentien wat arsin ka kentien wat kong wat kan mau bat lemni wat perkhat do yang te ki jingket mau bat ki jing perkhat artli try wa ni wat kan mau shu bat le da wat perkhat But penken mau ya kan ikawe ha jingim jungi kibrio. Ya ke bing yang what? Ya kata yang what? WRT do khasi what? Ngi pada parang ngikir penkelan okay? WHAT. What is that? Ha? Lalu pe dong what le kan ni? Ngi le khlang nomor bele ngi ko tip WHAT pat. WHAT. What? Ha? Pipi kena long what kata ai gitu. What is that? Ni kita kenang. Laong what let kenang susi kamera. Mau belabu kitiar bapa te. What let maksud tu? Kaya kun longi. Let kenang nomor balai ku atip suwe pat. So WHAT. What is there? Tikan pelong bejengi kibriam. Hey belong what ngin le kenang beje kata. Dedam. Dong what tak asyun hang tu hitu kenang tak beda asyun. Tes ya lah dia. Lang ni tas si kiweru pet ki klung haba piong wat le kata am kin le khnang kata hai wat yala diru ki bahe ki la juang ngi ha por bingidang red wat le kata ngi le khnang ngi balaong wat wan islam po islam khnang de sisin ba punan kam kentien wat am komot ngi le khnang ti hang ni ngi i ba ka tien jong bleru upendan kam dak tien wat wang wat kan mau shu ya ka ba ki ba mensua lemne perkhat ke nya ka mo artli wat kan mau wat perkhat Te ki jingi pher hapadeng jong ka jingken mau bat ka jing perkhat. Ka jingken mau kala banwan nang no ro. Dakaba pishong kum tu POE ya ke ka barem khendiat lani pi asngau kono ka story ka balong related lani kono kata ka jingja ka belaja bat pi asngau ka jia ha we ki jingem jingki we bat ki thu khana ya kata ka pelong pi ban kan mau biang ya kata. Denam menne habang akran sepang kata ka benta kawan nam kata ka jingken mau happy. Kawan nam Nidam jangan handai ngam tip ke bipile ro hari kesuan ke jingkan mau happy hatu kopor handai ke kata ke jing perkhat pan
ka jingpyrkhat ka di kini ba ki ba pilakan mau kawan ka jingkan mau pilet biang ban ngam biang hakatu ka jingpyrkhat ngani ngala banong pipusan biang lani ngala banong pilet kin ban relief biang sa sisien pilet ban em biang ya kata ke ba pledap em menchua ba pim dei shu ban kan mau hari pm biang sa sisien pat ya kata ha ke jingmut jingpyrkhat jong pi kasdang ban km biang bat ngam tip kanong na pleng jong pi julong kum ta apa pindala syong marway am apa pindala syong pilat thia ha ka jing thia apa piya den ti marway lani ha ka ko benta jong ka jim jong pi ba ya ke ba ka de ke jingkan mau Haya kata am pi relief biang sa sisien lani pi lim biang ya ka ha ka jingmut jingpyrkhat jong pi pisdang ban wanra biang pisdang ban ring dor biang pisdang ban perkhat biang ka pisdang ban pelit jingmut biang ya ka bat pisdang ban kan mau in detail kumnu kasdang benak kata nak ka poisa skania nak ka poisa ko level nak ka tu jingnya keren jing itu gibriu kum tu kan kasapoi kata ka benta ka bumat pisdang ban kan mau lo di kita gi baro biam kata ka dei ke ba ngi perkhat ang ka tin jong ble bat u ble uang kum ta wat kan mau ru bat nang ta de wat perkhat shu hiru e kata hari kalong ka ba e te kata par bande anget pi menjor ne kata kabarim am kanwan be ka jingmut jingpyrkhat jongi hari ngi haban ya khun pat man kas ngi am bandum sha ya kata ba ngan ong hilde nganum lechu banduel lani ban syong sa biang hai ta i jingpyrkhat namar ngatip ladang perkhat sa ai ti kabarim nganum seiso ha ka jingem ka jo ngatip ladang perkhat sa ai kabarim ngaladang em ha kabarim nganum poi sya ka te kalawai bat nganum la ban em ya ka bamenta babun ki briam ki em ya ka jingem kabarim takadao ki sosi sa takadao ki yam sa takadao ki long ka jingem jongki kam seiso kadoro ki sautanat ban syong bi marway bat kumta ski ka sakalalong par ke depression ke kadao na mar balai bar relief biang sa sisen lane bengilet ban em biang ya kate ke jingem kabarem ngim shu hakado pan ngim pasange hakade jingmut jingpyrkhat jongi katakan ke ban kata shu par ke jingem jongi katakan ke ba penyap par se ke jingem jongi mdei tang ba penyap yangi ka penyap ro ke jing ya dei bat ki babon wat hayeng hasam kin pe pir glathat ki laingya kinam sautanat chu kin that nyo kaju si kaju dasneng mpoi snu ro menta la kamen sa sipang la long meng kam chu menta lai don lang sa sipang tu la phat la song marwai balai namar ngiri lef biang ban gi mcm biang ya kata ke barem par ublai hang ni uang udah ai ke instruction ani ngala ban ongkum ke hukum bet direct bet u khlop ong so bha wat kan mau uang bai wat kan mau chu wat kan mau ke bamanchwa lem ni ke barem wat perkhat ublai dong wat le shu e kata Barka ta akan ke ke bo ublai uang hi kon Israel ro hang ne namar balai ki kon Israel ki sedang ban em biang ya ka jing em jong ka barem ki sedang ban perkhat biang ya ka jing perkhat jong ka barem bat ya kata ke be ki perkhat bat ya kata ke be ki ken mau ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki bat ki sedang ban duel habang duel ka bomot ki pelet jingmut ha kata ka jingmut jingpyrkhat te mau ki syong ki perkhat ya kata ka barem ka jong ki Kyo ngiken mau bangi le kom ta ngiken mau bangi yat kom ta ngiken mau bangi sale kom ta ngiken mau yiti ki blade how ngiken mau yiti ki blade kom ta kis dang ban perkhat biang bat dei kata ka pelong iki am bikin poi biang saka jing bani blade how dei kata ka pelong iki am bikin poi biang ban em biang ki jing em chwa ka poi biang iki ban em biang ka tu ka jok ka jing em hi bat dei hang ta bo blade upen kan mau iki leng bau Isaiah pan wang wat kan mau sho tadi hang ta ba mangiru ngidan kam kom ki banget Kum ki khon ki jong trai bangim dei shu ban kan mau ya ki kabarem yaro i trai kabarem kaladu kalalet no lada pm sa batka lada pidang pen ki em ya ki kabala yap am ngala bonong i kalalong ginong mani bli thau kabarem pimla shu ban wanra ka jingim ka jong pi ke ba pila ban learn na ka jingim kabarem dei tang kata hi ba pi wang wang ayo jing hi kai bangan num le shu kumju ha ka jingim ka jonga manu bambakla ha ka jingim baro babakla There's no one perfect bala juang. Dan manu ubriu ba sispa ubalong janai. Lat tang no Jesus Christ. Dan uweru ba ubriu ubalong hoklut sispa lat tang no Jesus Christ. Dan manu ba khut sispa lat tang no Jesus Christ. Are dan manu pin puli na do testament barem hado testament matma pin lap pin shim nuksa ya way shakri jong blai pin lap kidan bel ka jong jiduna kidan bel ka jing bakla ka jong ki Badai kita ki jing bakla jong ka jing im jong ki kim jo ai lat shu ha ka jing jong ki bekin wan ban sinchar ban wan ra ya kata ka jing kan mau ha ka jing mut jingpyrkhat ka jong ki handai mangi pan babun sienam ngi wan ra bet ya ka jing kan mau jong ka barem teng wat ha ka por jong ka jing dwai ro ngi dwai show try ngi dam ki khosi ki jong idang worship ha ka por badang praise and worship ha ka ta ka por wan ke ka jing kan mau jong ka barem ta ka jing kan mau kan wan bet hare ka tu ka jing le jong pi pat ban shim ban bat ya kata ka jing kan mau ban duel biang ha ka ban perkhat ban pelet jing mut ka kata kan penyap biang yang ngi ha sai sisen par ka jing jong
Ngatip hakapor worship ro konusin ke juan kum kata. Balai ngatip kum tam di bangarung haja biang jong pi ngatip. Ya, ngarung haya leng ba kum tai. Kar badang mani trayam teng kidon ki kentien de. Wah, bala display ki kentien habang i tu kentien dam. Kadan ki kentien ban tu kadan ke jinge dei bat ke ikabaja ba ke jingem jonga. Katam kadung bisngang ka kawan ram yang tu ke jingken mau. Teng ahapor ba mani rom sunang suban mani habawan ke tu ke jingken mau. Badi yang tak kan kapelong badi ban ken mau ban ong try em nganum ken mau su. Namat me mala ong ngam ngam de su ban ken mau. Banganum dual su ha ka tu nganum perkhat su ikatu. Bat nga persang be ha ka tu kapor ba ong bangan pelit jingmut ha try. Katma ka de ka basisa ka jingem. Bat katma ka basabarang mong kasuk ba banjam. Kam de ka be bunsin ubriu ram em de katma badan cepo. Bamdan batip mono-monoro. Katma basabar kibriu kila banduai ban bukti pi. Lani kila banong ngiso sendai pi ngin yarap pi. Hari katma kebadan cepo pada bamdan mei mano tang pi marwai. Wat hayeng jong pi mei par bamdan batip. Pi tip tang pi marwai ke jing yakun kebadan cepo. Berkata ro am pimla bani thu brio yo no. Mar balai pi tip ngai le ran na dangai thu. La tang si thu abini yo thu brio am ngatieng. Yo kami ke bamdei si pang jonga. Kade nam de na kata. Ngisu tenat ban bu be kata ban yakun hi dalale marwai simet. Badi kita teng ha ke jing duai ro abangi duai ro am ke bon sen kami da kita ke jing yakun ke badan hapo jongi habawan kita ke jingken ma am ngala banong long tek kumbala juang menchua ka judan kata ka jing itu khana ngam tep hadu kono ka basisa kalong hari ipa jonga ji itu khana kata yo habodan tok sut tenjang da sut tenjang unra ya me saklau yong komta lani sata sa road duriau lani sata sa road wa lani sata sa po ki riat la raura un pensyong ya pi halor uang yong pai ka bat un bu ipi namet bat un patrut ya kamet ke jongo hap trut deh, dah trut deh, pun setrut kelah mau na, pun selei tipai jong kum ta, terkadang macam ada mau si tieng sui tencang bah, tekabarem mem jongi katrut kum ta tu, kaklong deh, kabarem, kapan kan mau biang, ngong ke jingmong lah daptap, senam jong jisu lasat, ke jing iet ke jong blake lah subspan, pilet biang syakatu kabarem mem, kaklong biang tu ke jingmong, bar ke jingmong mem kalong fresh biang saya sisien. Bat ban yok khia janai na kata am pihak ban sedang biang sisien nado ke bas dang biang te kalong ka bama ba la dakawan ka ni ke jingken mau ke jingim ke jingi ngani pet ke duksa na ka tien ke jong blai la don we shakri jong blai ru balong kumuta uni ru upla ya kata hi bat uang ru ngim de shu ban ken mau ke brem ngini pet na sitiu pol se ki Philippi lai khat sau te tien jong blai ko ong kum ne ku para banget nga ngam nyau yala di ubala la abad handre ye kani ko we ngale da ka baklat no ya kite ki basyadien bad da ka bakner no syaki ki basyakmat ngabe sya persya kadak banyo ye ka jingnya thong ka ba ka jingkhot shaneng ka jong ublei ha ukris jisu hangni upol ru ukran ye kata uklam ong ye ki para banget bikin longkum ta haru yo thu sya phang jong yala de wang manga ko para banget ngalong kum ta uang nga dala di hiru ngaru utau pol uang nga hang ni uang ada i no kan dak kelat no kita ki basyadien nani nga kelat no ki bamensua nga kelat no ki man berim da ka bakner no apat ya ki basyakmat uai kata kan uksai ki nong Philippi ro bakadan ki jingja ki banget ki badan ki Philippi bamakiru kawan ra bet ki jingken mau ha ki jingem ke jongki tu pol uken tui ki para banget ki badan ha Philippi uang ngaru ngalaju ya leng ba ku para banget ku mapi kum ne wang ngapersyang daladi ngapersyang kan bandum kan mau su ya ke kemen barem dak ka banga kener no ke ke batmai badi hang ta kan kumno pin kelat no ke barem ka dei bihaban i no ya ke barem bar bihaban i no ya ke sim no ya ka batmai ka jingem jong ka barem bihaban kloi ban i no bat pin sim ya ke ipat ya ka batmai hari upol bat balai uang ngan kelat no ke barem balai ujiet ya ka ban kelat no ke barem Namar balai nginepet kendiat sepang kabarim ke jong upol. Ke ka bapelong upol bon ong ngan klet doi kabarim. Ladang ipuli sepang ke history sepang upol. Pinam syam kanu ke jingduna yau karba udang long kum uta u Parisi. Lani ngala bonong kum udang don kum student jong Gamaliel. Lani hakapor ba mau udang sakri hakatakan nyamju ba udan. Pinwa jingduna hau dan jingduna ai ulang perfect lot. Kamdi ka basniyo bu pol 1 number 1 ka skol. Kamdi ka basniyo yu bu tip bahaya ko hukum. Mo kamdi ka basniyo yu bu long Parisi ro. Lada mau long Parisi lada tip bahaya ko hukum am. Nganget anam dan mano balaan pensuthu bahaya ka testament berem bat u Jesus Christ.
Kenapa upol man kapor bu yalap kam apostol sepuli baham api kam apostol hakapor bu upol yalap baham usai bet jak testament badem penitu bet bu new di Jesus Christ bet. Bet bakar kom yalap jong upol. Kairong kom yalap jong Petras. Oh kabor jeng mesim ko jingpyrkhat. Dan power. Handre yalap upol pada buan ra be kiti jing hikai na testament badem usai begini de Jesus Christ. Usai biang nang thiu ni Jesus Christ. Kom ta bet. Ti ngala bondong ka jing tip ke jong u syapang ke hukum lani syapang ke testament borem kadi ke plus point ka jing yonong nam ta ke hima ke jong blai ti hukum kata trai pol wangan klet no ita men borem wangan kner no iki ba syakmat ngan klet no ita men borem anget ya ke iki ke babha anom dan manu roban klet kadi nam dai na namar bo pol ya ke ibu le kata kadi ke babha takada open kan mau ro kata ngin de pulih kadi ke por na ke sitisha ki Filipi in pet hakalenong kebalai ke dekat kebasan Filipin lai ke dekat kebasan balaot share nga hak bapras ngi nak kenja Israel nak jat Benjamin u Hebrew nagi Hebrew syapang ke hukum ke Parsi syapang ke jingshirham u babe benye ke balang syapang ke hak ke bana ke hukum u bakrem jingram yang di am ukan bau te kita ki bro bau long kum ta upen ken mau yela dia upen ken mau ri ki banget ki badan ke Filipin hakakam apostol ru utho kata bar hakakam apostol upen ken mau kita ngin mi pechu hakam apostol handrei kata de kalonong bar puar ba pensyam bu upolam upen ken mau kata bikai bu ulong ma kabumut ngala banong uru kendiat udan kan kata ka jing sngow hapo ajung ngadi number 1 wah ti handrei par kami ke jing keling bang IP te kam to horom per wangan klet na opat kata ka baremban kan kner ki bathmai tikum no ya ke babha ngin kelat no ngan kergero ke bathmai nganget kamde ya kata trai upol boya lingba haringan peni pi manta pat nak tin jong blai ke kata ka barim ge jong upol bababon na pedeng jong em ngim tip ya kata ka barim jong upol tip pol ule kam snio yo ida jitip dina fila jupuli bible na pajupuli bible na kadan kata upol bule am ba dan tip mano ba kata dina kam apostol ngin pe ka kam apostol kendai ke dekat ke benikong kong dia ti usul ubaladang persat ki jing berngem bat ka jing penyap ya ki senran jong utrai ulalet hau rangba lingdo bat ulapan na u ki siti sya Damaskus sya sinagog baladaun syam ya kinu ki banakani kelenti la ki senrang ne kentai un yo alet lam ya ki balakho mi ki sya Jerusalem ta tehang ni kadi ketin joblei kong syapang usul ubaladi upol uni udang dan kata kajing persat bensim kata kajing berngem kajing syirham banlet ban kem pat ban penyap pet kam dei tang ban kem ban le yuda ban penyap you know ya kita ki beri ujung kelenti ke bombot kita banget hau Jesus Christ uni udan ni kata kajing temu bat upa ni ka sitin orang baling do berupol jule ai dala dia ngai tenat bhai kajing long jung pol jule balai start hi dala dia ban penyap rupan ka siti kidan bon kinong penyap beriu kim juto siti syang jing bet dinga bangan penyap ita upol padang upan jing bet jing bet dinga bangan kem bangan penyap mo ti hang di upol le ya kata to pi pule hang ni pi syam ne am bo upol ulale kata hatu upol la penyap hatu upol la kem pi pule ke kam pasalam khandai hakani kapor udang syutmu ban le dena yang udang syutmu ban le hari 4 penyap 4 kem udang syutmu hari kat bodong ya lenti ya syam na bano bad utrai te kata kadi khendiat bengi ngitip syapang ka barim jong pol bo udan ka plan ka basnio ban penyap iki banget ban kem iki ban pensaja iki kata deka badan hapo ka donut jong pol meneng awang video beri bolong kum no bawan number 1 bet ha jing puli ubam ju satla ubako ngo ben nang tadi ubat tip bhai ka tien jong play ki plus point ki babha sudah hari mentala sedang ben i pat jing duna hai pol bila you dan ke jingpyrkhat ke basnio hapo aja ke basrai ke mensim ke belong ya gini ya sakhendiat ngide pet jepang pol kam apostol ni kabarim ju ke long kum doma kam apostol hakalenong ke bahnyo pan hakalenong ke bahnyo hakadekot ke ba san pupra bat kila ya shop no ya u shabar kata kasnong bat kila en thammau ya u kita kinong plate kila bu no ya u yala ki jan ha ki kijat u weu samla bakerteng usol yang ti kila en thammau ya u Stefan
haba udang duai udaong atrai jisu tu pediang no ikaman sim jonga tiang ning ikan di ka sien ka beningkong do bala shim me kerteng jong ni ubrio ba kertengu sol mo bat hang ning i ba ka tin joble la batai ba kila asra yo Stefan banden thammau yo handai kisyang pat ya kata hakjat jong no ong kata kijan haki kijat jong no jong wei samla ba kerteng usol balai kisyang ya kijan hakjat jong usol ulong kerpang hadu kan no ko mo bat ulang ubriu bakum no baki briu baro hak to kopor kyong haban siang ni kani gajan hakjat jong no jong upol ma upol la ni usol diam te kadi ban mi kata ka jingkli how important is he hadu kan no ni ulong kerpang hadu kan no ni ubriu ulong koridor do kata babaro ki i kyong ngin bu ka jan hakjat jong ni ubriu banden thamau ban peniam kadenam dei na haban sei kata ka jingkli bar ka jubab ka dike ko bawang ai pimene ki briu baro badan to ko por kila itu yo ni usol udai wei ki briu baro badan hatu kila pet yo usol kum u leader jongki ubatip bahaya kaan ubatip bahaya ko hukum jong Moses u Pharisee ni ki Pharisee u briu bahak kat kum ko hukum u bamdan jing duna u bampen ken ka wei do ko hukum bala ai leng ba Moses perfect janai bala itu da ki briu bat damar bu bulong u briu bakum ta takadau ki briu ki buram jika ken ra ada kapang sngiat ban penkup jika bikin ra ada kaja bikin ai sim sol bam ke kaja dari kira ban ai da ki jing ai sobha hari ki siang ban ban da kaja kong du mau kan bat pitep dia kini ki up ya ka order jong no ki up ya ka order jong usol ki siang ya kata kajan hakmat jong u bat u pit kai Stefan ngan Stefan dia kishim dau mau kia kawang te ki up ya ko order jong no jong ni usol ya kababon ngala benang uladan benta ka bakrau ba ya ngala benang udan benta ka ba kham kerpang ya ka ban penyap you know ya Stefan kini ki briu baro kila banculun thamau bete dala dia sim mau balik ki dan kampan wan siang ha ka jan jong sol lamar kitab bagi dan kampan yo ka order new leader jongki uni kan u Pharisee ni ki Pharisee u briu pula dan nam u batip ke hukum kini ki pat ba ki tieng la da ki kuang mau yo ka de sabar jong hukum ne makini kim de tip hai ka tien jong blai kim de tip ya ko hukum la da ki le kom ta yo ka ngat kala ka jing bisar haki am tedi kata ban that kti ban la jela dia siang ha kajat upol uni batip bah ke hukum kan ta la dau ni uang kawang ini kawang kajing selak ajulap ni beri bolong dah banlat ngat dia ki kwa bende ye banlat ngat pat dia diam kinyat di kiwe kapelan jong ladi pengop pat cenon sakiwe kini regile akom dah kapelan jong kilen thamau pengat pat hang nopan ha upol baru ni upol ai ko order bat komta kawang mau yap Stefan berkata ngis dang ban i ke jinglong jona mana yang peni pi jinglong ba bahas dah ni kat upol tem dan syuk din ni po kat upol tadi es ba ba hari dah sei pada ke jingduna pada beda buan ba ke jingduna ke jongo kat kum ke tin jomle kham tho lut ni tang ke ki ba batai ro ang asu thu ke jinglong juga long kom dah denam de na bet ngi sei ke jingduna jong upol la dang sei ke jingduna jong pi thai so kom dah rai ka bomot utu mau siang hak jat jong amenta ngan kawang jen ginam so tenat ban sei ke jingduna kham tam ke berem diam di hak di ke por ngi sei ke berem ke jong upol long kom ta artli ke dorudan kawai ke dor bo peni sigi pat ba tip top ba sakawai ke dor par udan hapo bar ka dor ke basisa ke jong u ke badai badu blai padam kam dei ke dor par ke badai pa ke badiang hondo blai pat upen i ba ka dei ke dor ke babhae hakmat jing kibrio layo ke jingero da kibrio baro kiburam yu pol hado kata-kata baro kiburam hari hakmat jong blai pu udan da kawai ke dor bo blai so tenat de ka dor pat pat ngine pet sakawai pat ke jinglong ke jong pol ke jingduna ke jong pol ka ta ka barim ke jong pol bo pol so tenat kata ngine phai ni ke por kam apostol lenong ke baar puar ka dekat ke baningkong hado basau ku kipara bat ku kipa ngau ke jingesat da jong amanta hapi ti haba kila ya ngau ba ulakran haki hakaktin hebru kila kham ngap jar bat ulong nga ngalong uju ya ubalakha hatar sos ha kilikia handrei la penang yang hakani kanong ba hakjat ugamelial
bat lah hikai yang kat kom karukam babnia jongko hukum ki kepatemen ngada sngo shirham shipang ublay kat kumba pi baro pi long hakani kasngi bat nga uba lapen sitom ben yakani kalenti bong lenti hang ni ka bomot yaki banget hadu ka jingyap da ka bakhum bat da ka baai no sha ka yeng bendi yaki brio shinrang bat kentai kumba uta orang ba ling do ru bat kata ka jingeseng temen basan baro ki apla shapang jonga ti hang ni ngi i ba upol ubatai ya kata ya ke ba ule bat kata ka de ke ngi phai byang hadkhot ka basau ko ang bat nga ubal apen sitom ben ya ka ni kelenti hadu ka jingyam mane ka apostol na makhandai ngong pi umpat peniap dena hari hang ni upol pot uplahi dala di par wanga ngala peniap ya ki bangai upol uday nong peniap brio headlines bu status thok kan yang tu ki message jang pi upol de nong peniap brio so kan det ina uday nong peniap brio tu upol mdei tang khandiat sibon mdei tang isin rang ya ki kan thai kim dei kita ki baya sho baya dat bot upol kim dei kita ki bara wat lang ki ba ya pom yo pol kini ki ba mani yo jisu ni ulita ni ki ule ban peniap ya ki berkatakan ke barim ke jongu kedai ki am ba upol uang ngaklet no ya ka thia uang ski Filipi ha kalau nang balai 80 mana kada khat ka ba khat lai ba khat sau udah karpa di ki Filipi uang ko pira banget nga kwa ban ino ai ketika barim baro ketika men barim ketika ba men shwa ketika balalet no uang am ko asu o ngakner no ai ki batmai markathi ka barim pitip kali ayu upol ubatai ya kata pada kasih sinong bat kata ka struggle kata ka jingele ka jingem ju pol kata ka wanra ha ka jingken mau ka jingpyrkhat ka jong upol bat ke ka bawanra aru ha ka jingpyrkhat ka jong upol sakane ka we ka jingja ine pet ha ka de ka por shwa bingin positi ki nongrom ine pet cha kam apostol nong ka bakhat sau ha ka kam apostol nong ka bakhat sau ka khat ka bakhat khandai ha do arpu pra hanri la poi hang ta ki ju na Antiok bat na Iconium kiba haba kila ya kro ya kita kipat ba kila ilen temau yu pol bat kila ring no yu sabar kata kasnong ba kita tharai ba ulayam tehang ni kata de jingja ba upol usalen temau mo ha kita kiju kiba siang ya kata kajan ha kajat jong no ke jong upol kibalen temau yu Stefan mata kiju pat kilen temau yu pol hak tak senong Antiok kata bat na Iconium kiju ki bawan ki Antiok ban Iconium kiba kila ya khro kan je kita kipat bat kila len thamau puli biang sai sisien puli bha ka Bible jong pi ru pet puli lang ngaro kan puli pet bha tu khot jong pi kum no pan kam tin jong play hanrei la poi hang ta kiju na Antiok ong bat nga Antiok bat na Iconium kiba haba kila ya khro ya kita kipat ba gila yu gida kro ino pat ba ke mana ka por ningkong ruban len thamau Stefan ki kro ino ya usol kim le hi daladi namar balik kim tip hati kan kada ki pen shit you pol biang ke ibu pol ule amata ka phai biang sanoi saladi ya ke ibu sol ule amata ka phai biang sanoi ka phai sui nganget hakadi ka por busa len thamau ukan mau yo Stefan uway mau baher na kadur jong Stefan pak kapat ka khamar kami sabar plak kawan ke jingken mau tahu so way mau pak lahab dot ki beniat jong Stefan ka kan mau ta so way mau ko bedang kan mau ta Henry pat ha ka jingmut jingpyrkhat ju ngatep dia kata sispa na ka sispa ya ke ibu ule kawan be hi ka jingken mau umau ma sendai u tanyam kawan ke jingken mau bu tu mau beningkong baher ka dur jong Stefan berkata kam julat na ka jingmut jingpyrkhat jong usol berkata ya thu pite bai ha ka siti siki nong rom ine pule he ka por siti siki nong rom ha ka lendong bahnyo kad khot ka ba khatsan tar kongkum ne namar ya kata ka bangale ngam sempang mar om ya kata ka bangamon ya kata ngale hari pleng ya kata ka ba nga isi ipsat ya kata ke ngale tila da ngale ya kata ya ke bangamon nga ya ko ngut lam berkata ka hukum bat ka kalong ka babha mentati amdeisu manga ubale ya kata hari kata ka popken ka basyong sa hanga namar ngatip ba hanga kata
kado jonga kam shong sa ai ka baba namar ya ka ban mon shisha ka dei yanga hande ya ka ban le ya ka baba ngamdan namar ya kata ka baba ya ka bang ngaman ngamle hari pleng ya kata ka basniu ya kata ngaman ya kata ka ngale hari lada ngale ya kata ya ka ba ngahi ngamman amde isu mga ubale kata hari kata ka popken ka ba shong sa hanga te babon kibri ba kipuli ni khot bible pitip kyong do upol udan ka pop buri mo bon ki baong kata upol udan balik ka pop buri bar habang apuli sibon ba ki documentary ngasngap sibon ba ki jinghikai ru halor jong kani ke benta bar ngala jius ngau babon ba ki pastor ki juhikai ya kani ke jinghikai mo na kani ke jingiam ki ong upol ule pop kadang kata ka pop buri ke jong upol bah ka do ule te sisin hi bakran Jepang kado ngila perkhat bet kadai sexual sins yang so Paul song marway upol hang ni ukran ni kata ka jingile hapo ka met ke jongo kata kado jongo ka bapen kan mau bayui kai ka berem udah keren hakawi ke bentar uang baki sia aki batar uang kini ki sia aki batar ha ka met ke jonga te kai kata ka sia ka batar ka jingpang ka thar trai ya Pitip ban ni ke jingpang ka thar ka deke ngoi pi mane batrut ka deke ke jingkan mau jong ke jong ka berem yaro itwai uang ala dwai hadu lai sin so blai hari kamja sia ka batar haka met ke jong upol haka jingmut jingpyrkhat jong upol nganget ha bakawan ke jingkan mau jong ka berem kilong tek kum ki prek ki badung ha jingmut jingpyrkhat jong pi the needles in my mind kadan kowe ke jingruai berwai we nongruai bang ada sultanat bahaya kata jingruai uang needles in my mind but habang asngap be kata jingruai kata lyrics buto di gospel singer uto kata mon needles in my mind but haboto kata lyrics am ngapuli kata adi ngasu jingim jonga ta uto su buto sapang jonga hi ya ke buto kata ki kentien am ko balong ba uang ngapersyang ban im ke jingim baba uang adwai ru shau blai ngale abhari ki brio hari gua kata jingle jonga baro kamben toy iriam habawan ke jingken mau kum kita ki thyrnia kan ki badung hapo ke jingmut jingpyrkhat jonga habang kan mau ke barempan upol long kum ta la sakri yu blai la le ki kampa lai lap ke gospel yu ipa ukran sibon ba ye ki jingmayan ki jong blai ukran Jepang ke beneng sibon ba ki balaburi ba wat ki apostol ki senran jong Jisu kim tip upol utip dia kata ki jingkran thlit ki senran jong Jisu kim jukran dia kata kini ki apostol badan hak kecat jong Jisu kim pat jukran dia kata upol ukran ni kata ki balaburi jong ke beneng hari uni pat udan kata ke jingkan mau jong ke berem kan ya ke bu lalong mensah unong peniap jong ki banget uba peniap ya ki Kristan nang tade ke banding kong du ba ulen thamau yo Stefan kani jula aklet ropol ke jingem ke jo kini kan kita kisya ki bathar ke jingmut jingpyrkhat ke jongo ha ke jingem ke jo gitar wang ngamla ban klet ikane kawan ni ke jingile ho struggle u yakun kata namar kata ka de hey ha ka do ha bakran Jepang ka do ke ba operate ling ba ka brain anything which operates da ling ba ka mind ke jongi da ka thoughts ke jongi ka bala pentri kam da kan ni ka jabing jongi kata baro ka ha ka flash ka do yaro itwai tarau pol hang ni uang struggle ha ka do ngakwa ban klet ndai ngamla ban klet kawan bet kata ka jingkan mau ha ka jingim ka jong pol ma ula julong gum ta manchwa tarau yakun ha ka jingim ju usalan thamau la bon sien la sa thangan la bon sien la pat lieng la ka sien chu ula ban sa usa ban ben usa le ben rasa kenap ru pol perkhat pi pol sa kenap kata ula ban sa hari tang ni kan ni ka wayang udah dwai so blai la palat ha ka di jingpyrkhat ngamla ban klet masan khabrik khmat la i behang ni kalong kum ta te la dan we nong penyap breu uba krau bau ta uba la penyap de hapo jela jongi hadi sekari nong we ngai i kata hapo National Geographic Channel ha baki pen itu ki crime files gitu tengah ju smart ha ban pet yakum gitu ro ngapet kai gitu te ha kapor ba interview yu ta breu mo ha kapor ba penyap breu kapelong yu ban i no ka company breu ha bangat ya man mir ngai i bi gitu kiwan gitu kibri bayam wang akan mau kumru bang apniap gitu kiwan bi gitu jingkan mau hapor bathiak man miet wang man siam lele bathiak man miet ong kawan bi jingkan mau ong kapen kordet kapen kuslai wang kadon kapor la depres hadu kata-kata lamut penyiap la dir ula ot kit khot kiti jeng gini jong la dir tu ot teh baramar balawan gitu jingkan mau wang amla asyuk bansa kalau hadu kata kebong ai pimri kisya ki bathar la ni ki needles ki prek ki bedung apo ang ni
jingmut jingpyrkhat kidan kibrio kibelakan mau sa ke berem jong ki ya mabakim la ban klet ngalaji slok kibri bolong bokum kita babun daya kran bat ki kiliang kiliak begam ni kiliam to tajim kita kibat be klik laju syam nah nam te dapat jipir pilai long kum to na pimpat Shillong habawan ke jingket mau ke berem am hadu katakan kata yangi habaro ke bentah kabam kadi ke nembiang katia kadam ke nembiang ka jingsuk pinam dan pincudan bitang ka jingling ka jingkuslai dalapoi kamiet piang ko ana one step dalawan step ko poi na kamiet kam ta hi pim su su thao su ka jingem jele pishu tlat be pishu long lenglinga be habawan kum ko to akan mau gidan kibriu banglai slok tadi kata bang i kata habaya kran berkiam kade kata hai yang akan mau be ka berem habawan ya ke kata ka pop baki kilale am kawan biang ka jingem ke bikla em kawan biang ke bikla ale ka jingem ke bikla pensusi i kibriu kawan biang kim nang thia kim nang yodam mla ban klet upol ngoi piula ban shalot baro hadi di tang ka ne ko ke bentam ngamla ka jing telot ha ka do ka jonga upol wang ngamla ban klet na ban long ka daw ba peniap iki banget ka daw ka bolong upol bu wangan kener no apat menta syake ke batamai ngan kener no iki ke basaneng beli uangan kener no iki ke basaneng na marusut uang ladang asu plut por sa ka ni ka berem mam ladang asu kun mau sa ka ni ka berem nganum la ban poi syakmat banyala pa de gospel mentau la sutu pat bah blei khot yu ula ka ban belga bamut ula pediang yu trai lo yo diang yu man sem ko la dep kom jiban baptes wang la tep itu brio batma barem ngalong mentau brio batmai berkum tau brio batmai wang ngabe persa ya ka dakpat mentah wang ngantur seprang nganya cekmat ban pendap ya kata kajing khot ka jong blei kajing kan mau kawan bet ngandem dual haka iro itu ai kajing kan mau kawan hari ngandem perkhat haka ngandem pelet jang jingmut haka ngandem syongsa ban perkhat haka ta kawan biti ha pol kaya le bi te uru ya khon bet iro itu ai takara pinamla ban kelat janai pura ye ki baro ken mau bha kum kibriu ngiklat biet bha ye ki badan kam mo ya ka badan kam ngiklat bha ya ka tiar ba pidan kam bha ha ai ken kum to perkat ngi ken mau ken ka we kidan bet kinong pen ken mau usai tan ro pen ken mau tadi ta ngidan kam bande yo kelat no ya kata ka barem ke jongi bat ngin kener no se ke ki ba thamai yaro itu ai kata de bakaktian jong play ko ong ngado isya sa phulai ka khot ka bakhat phra sa si sien ni pule biang baktian jong play ko ong kelat no ya ki ka barem wat kan mau ya ki ba menchwa limni ki barem wat perkhat kata de ka bublei ong henry pat pinsoling ngo pan mentangan IP ko ke khot Bible pat shocking breaking news barngar pangapuli kaniam kedit tang lai lenong hadien sau pun riu de khot ka bakhandai sau pun riu ko khot bakhandai pa ko ong kom ni baro pe dang tu ko Bible jpi menta par wong kom ni tu kan mau ki pa menjua na men barem de ublei jungi upang ke tu sidong schizophrenia ma na ke tu boleh baklet biat si pangon ko mai si pangon ko mai tang hak selenong sau pulai wang wat kan mau so kiki men barem menta par blei wang kom no pan tu kan mau ge pet nadu ko khot ka bapra le gong kom ni de khot bapra tu kan mau ya kan ni bat le rang ba ya la di tu pen kan mau pan a pi kinong le palat tu kan mau ye kiki ba menjua na men barem ublei jungi pang klet bi tang arlen nong ha pedeng ro nak klet buang wat ken mau mentawang mentapat ken mau yang te bon sien kibriu am kin sei yakum kini ke khot nak tien jong blei mo ban pendram ya ke jinget kristan ya tau blei bangi ngi sakri am ban pendram badau blei jong pi di baklet bi ya ke bukran tang tu tang si pang laklet no hang tu kisim tak si khot bi te hang ni wang wat klet do hang ni mentapat uang pat hak tu kan ikong mene uang, tu mene uang wat kan mau su hang depat wat klet, dan ikan mau biang ye ke berem, biang, teh kemlu balak balong kum dah, ni dah, dia ngidi bandan ke ansa ke babiang naga ketien ke jong boleh, iro itu ay, kibriu kim dan hok ban kata ya ke jingget ke jungi, tadaki kim tip janai pura ya ke jingsi syaktin jong boleh, tadau ngiji kuak bah nakaliang jong ke jing syakri, baki banget ki di banlong ki bastat, iro itu ay. Mendai ki babalan start ki bastat pidan kam balong ki briu ki bastat takarau dua yo blai ban bapan ka jing pen sle
pan ke jing start se kali ka kamram jong blei ban pensle ngi sudan kam ban pediang ngi jing pensle try ngap pediang jing pensle pim dan kam ban pan hari ke jing start pihak ban pan try wang sti jekap wang tapi dunai ke jing start pan ke iroi try ka kita proverb barok ka keren sepang ke jing start puli ka ampinau di wow bam dan det ka ampin selong ki beri ke start sisa persangkai dia mendai bang keren ka ngalale ialah dia ngabam dan det kita proverb am ngayo jing start piru bam lendet kita proverb pin yo jing start pin keran ma pi nginau di kumnum ta pitep dia kata kam dei basuan hi kam to kaktien jong blei hi be pi bam lendet ka ai jing start de pi yero itwai terang ikwa iki baget pi ki baget ki jong trai ho Christ Jesus ba pin long ki bri ki ba start amen nomor babon menta am ki labon ki kristan nong balain start sudah ki batai kaktien jong blei tek kum pitep ya ta ki sim sidokot ki batai lut kum padai ya very wrong ya kata Ubelin panjing kenya kata hawi kesi. Tarang idan kam balong kibri kiba start mendai kiba balain start. Jero itu ay. Proverb kada orang kata tu yo pi ya kecing start. Pihapan yo tega. Pihapan wat tega. But ngas ngau pelaw ha. Bahaga Bible ya kecing start pitip lai penisriam banno. Pitip banno. Bat kekentai. Mo. Kam penisriam kecing start bat senrang. Apen sriam kecing start bat kekentai. Pitip balai. But girls are hard to get. Takadaw, kapulong. Baka Bible ru kan to akum no. Baka jik start de kan thai. Takadaw habwa de ka. Ban sutu e ka jik start kam di basuk. Ki senrang badan hang dia baro api menjor na. Ne ka basuk ban sutu e kan thai. Ngam kran si samla. Wat si para ru te. Mo. La pidan perlok kan thai ru am, na de pidai si samla ru. Mo kalong ka bae. Amtip sikurim dan hang ni repladan lok ram kabae bersutu kan thai ki kidan la ka jong ka universe kidan la ka jong ka planet ma takadaw kadan Miss Universe ba contest tang na ko kani ka partai ki kam contest de ki wei pat ki badan ko planet ma ki jat benriu badan na Pluto badan na po Saturn Jupiter ki kam contest lah kata ki contest tang nang ni na partai Terang kita kita nak jong ke universe. Tapi ke jing start ru am, apa ni stream bakan thai. Namar kalong ka ba bah ban sungtu ya ke jing start. Hap pelet jingmut. Hap ai ka por. Hap ai ya kata ngala bodong ka attention ke jong pi. Hap ai te ya kata ka por ke jong pi. Hap invest. Hap siudor ba pinyo ya kata ke jing start. Yero itu ai. Tangan sihikai jeliu ya kata bentapat hakawai ke sengi mo namar kata kam de jing kai shu ai pi tang tok. Tinggi dia poin nak sekali kejubab. Beliau beli per uang ken mau, ya kabar dia habaning kong uang wat ken mau su. Ya, mentah per uang tu ken mau biang. Ya ke kata ke ben barim jong pi. Mat ke kata ke barim pat bau beli ukwa ingi ban ken mau pat sa sisen. Ke kata. Ngini pet hani kapor, na kaktien ke jong beli, bau beli uang ingi ban ken mau na ka testament barim. Uang ken mau pat ikini. Ke kata ngini pet soning kong do Deuteronomy, lenong ke bakhan riu dekat bakadar. Deuteronomy khan riu khadar. Tu men ken mau ru ba mela julong umrau hakri Egypt bat ben sumar bat tole ru yakini ki hukum blei uang hane ba men ken mau ma dei wei umrau ha Egypt ladang iklat no ya ketika berem ba ke bengi julong menswa aklam ong ke bengi le menswa hadai ka condition ke bengi long menswa wat klat kumno bo blei pelat je pinda ka tu kapap wat klat kumno blei pelat je pinda ka tai ka kam ka basni bo pi wujule Wat kelat kumno blei pelat pi nak jing dibuat. Wat kelat kumno bau blei pelat pi kan nak kata ke jing em ka ba jakria ka ba aurea ka jing em ba kibrik la isi pi. Kim sotanat chui pi. Kita pet pi kilang chash ka jing em ke jing kita. Am sotanat chui teh. Wat kelat ya kata ikan na bau blei ula sei pi. Iroi try. Ya kata wat kelat Blei uang ken mau ya kata kumno banga pelat jeme nari Egypt. Haba keren sepang ke Egypt kemut ka khti jong syaitan. Haba keren sepang iri Egypt kata ka pop ka babat ka bate ka bakhom pi. War ken mau su ka pop handai war kelet pat kumno blei pelat je pi ban. Iro itu ai. War ken mau su ke ba pi pile handai war kelet ya ke bo blei pat pelat je pi. Ki Israel ki long kum da. Balai haban pen ken mau ki war kelet namar kila kelet no. Andala poi hak ni hari kanan. Andala poi tang hari klau ro ki di kila kelet no you tau blei. Kiang mungkin mau su, oblei pen ken mau kan ling bau Moses, keren ni kipai ba, ong pai ba, wat kelet, ya ke kumno bo oblei la pelat je mena ke jinglang brau.
Takadaw ba pipai sa ka jingem ka barim jong pi. Ai ngu yu blay ong tra nga ai ngu ban ngam klet kumnu malapalat yang anang the. Lada pipai da ka bor ka jong pi, lada pipet da ka khmat briu ka jong pi. Pi tip yala de katno pila jersey te. Pi tip yala de katno pila ngam ha kata. Ba pila ban ong banga ngan lat yang ni kalalong ka bae. Nga ban lat nya ka ni am kalalong ka bae sisa. Kamlong syu ka basuk nga bangan mi na ni pila perkhat bet ka lenti ba khadu de bistang ka jingyap hi. Dan syu da ko ipat ka lenti. Hari utrai par pelat pina kata. Wat kelet kata ka jingem jempi. Lano ro. Yero itrai. Pila ban kelet iki baro ka jingem jempi. Pi kelet do ka jingem jong debet, kelet no ka jingem jong umoses, kelet no ka jingem jong no kelet do. Hari wat kelet pat ka ka wai kumdu bu jisu par lo pelat yemi pi panda ka jingyap. Jisu kum lo pelat pina ka pop. Takadaw nai perkhat ya ka barem, markam dan jingmut ya barkatu ya ka por bamenta. Nai kuslai tan ni ka bala syairu na markatu ya ka por bamenta. Ya ka bamenta. Yero itrai live bat kani enjoy kani ka por jong ka present ka jong pi. Mar lehang ni kan baki ki baro ka ban batai pat ya kalawai ka jong pi ka ban sawan. Ai ka babahatam menta am de la syai. Yero itrai ki bale ban le bande le mena menta. Lat ka bas niu kan. Ki bari ka kong tin jong play le no menta. Kata akan ka we. Sakawai ka point pergi ne pet ha ka ka por. Bangin kan mau ka de ka. Sam si spalai de khat ka bakhat pra. Ha kita ki barakhe ya ka jutang jongu bat ha ki baken mau ya ka hukum jongu ban le ya ki ban ken mau ya ka hukum lani ngala banong ban ken mau ya ka ktien ki jongu blai bat nang ta de ban le ya ki kadan sibenta ban ken mau bat sibenta ban le tadi hang tang ya ban ken mau ya ka ktien ki jong blai bat ban le ru ya ka yero itu ai ublei uang ingi ya kata ken mau ya ka ni ken mau ya ka ban le ka ktien jong blai ken mau kan ya ke ka bla tho aktien jong blai ken mau ya ka bat ndit tang ban ken mau le ro ya ki yero itrai takadaw kadan bun ki te bagi ngen le ha ka jingem ka jongi ban ka pelut ka barem ban pelut ka ban kuslai ki ban sawan perkhat ka bamenta ken mau ka ktien jong blai pentik nai la dia banga la dia ngala le lut baro ne em ka ktien ka jong blai puli ka perkhat ka senia sngi wat ka ktien jong blai apa piwat ha kata ru ka mam bat pile ya ka ublei uang le ya kata yero you try ngine pet sakawai pat paktin jong blei kong kum no ya ke bangi dei ban ne ine pai ne ka por na Ecclesiastes ha ka lenong ka ba khatar ka khot ka ba ningkong kong tukan maru ya lau nong thau ha ka sngi ka jinglong samla jome ka ba 4 wan kita ki sngi ka basneo hang nik tin jong blei kong tukan maru ya lau nong thau biang mana beri nong thau jong pi mana beri nong thau jong pi baru api nong di no ublei diam ujisu bengi juang tik tu kan mau ya u kan biang pet mene ngala ai pi tikiwi ban kan mau ya ko hukum ke jongo kan mau ya ka kumdo bo beli la pelat je pi kan mau ya kata ki kampla ki dakla jongo kita baru am ki diki acts lani ki actions lani ki jingle ki jong blei ngi kan mau ya kata ta hari menta pat kam dei su ya ke jingle ke jong blei kita ngong pila dap mane la ban hikai menta pat kan mau no ya u te biang anget pisong ha ke jaka piken mau ya no ri ya no de na anget pida kwa ba pida thrang baita in the song lang bat pi ha ke jaka ngatrai pida kwa e bi mei jong pirin kala ka bamot piken mau tang ne ka por piken mau ya i piken mau yi pa ngawat nga pite bedang ka song mori moroi makan mau bi pa tang nanganya akali mori ki umat ki sujauhi na mar ngakan mau i pa mar nga iit pala di pa kawan ka jingkan mau i te ha im dan shui la khlat na ka ni ka perthai ade ka dan ka jingkan mau kam dei bang ngakan mau bang akwa ai na i kam dei bang ngakan mau ba i la le ki na manta jonga kita ka dei la ka jong ka banta hari bang ngakan mau bit specific i te la ki breu ki shkan mau ya pi tang ka por ba ki dan kam pi pin sokum na te kita gi breu ki dei baskwa ban khwan man toy tang na ba dan kam yala de dala dan kam ka kam jong ki ngam mi thu shui ya pi kum kita ma ki jingem pin mat ba ji pin de shambi tadi kata bat ublei wat le akum ta wat let you blei bodong trang akan mau ya me namar melaju le akum ta am nam ta jonga kwa ba le yang sa sisian tu me ken mau ya ki bok balong pino man kita jing kai hari ken mau the person ken mau yo try yo jisu te kram dan kono ke jing dawa kram dan kono ke jing kwa kram dan kono jing pan try akan mau ya me bat habang akan mau ya me ngamwan kiti thli ngawan ban ai sa me pat la ka jong ka jing em nga ai ka por ka jonga nga ai ka jing ero ka jonga nga ai ka jing mani ka jonga yero try
akan mau you blay deh ngam tip ke jing dan kam jong pi let's forget it for now kelet no menta hari hakan ni kapor ni kelmat ong terangang akan mau ya me ye ke bau blay lo ong wat kan mau su terangan kelet no ke berim jonga nganum kan mau su ketika belalet ke jonga ngam tre su ban kan mau kita baro hari trai menta pan ngau yang hakan ni ke cakaban ong klem jing dawa ruam klem ke jing pan ruam klem ke jing kwa ruam ngayang khmat jong me tang kan ni ke trai ban kan mau yo nong thau jonga ban kan mau yo ni ba ye jonga ban kan mau kan you ni ublay jonga kan ubla ye jonga hadu kan ni uni ublay kan ubla pan bhapat ke jingem ke jonga kumno kan ngala ban kelet you kumno ngala ban kelet ngakan mau ke jirwai bi pastor bante larwai ke tu jirwai kumno ngala ban kelet kumno ngala ban kelet tadi yang ta bangi ngiyet la jong ke donot ni ke por ngini khabrip la ke jong ki khmat ke jong sedang ban peliu ke jing yet ke jong be hakan ni ke por men sim jong bleu don hang ni u the no buk ye ke jing yet ke jong u happy bat piro the no buk ye ke jing yet ke jong pi pa jisu nga yet palat ya meta tria jisu nga kan mau palat ya meta tria hakan ni ke por nga yet palat ya meta tria jis pidan khmat jong u blay de khmat jong yi brio pidan khmat ke presence ke jong blay pidan khmat jong u kan be real with him be who you are with him long ye ke ba pi long badu hakani ka por badun pen kelai ka jingem ke jong pi long shisha badu ngate pi kwa ban kener kiti jong pi pi soleran klet no ke jing leran jong pi trai nga kener kiti jong ar ka jing slon de ka por ka trai jisu namar nga yet yame akan mau yame hakani ka por ka trai namla ban klet ke jing le bha ke jong me ke jem jong jisu ngam dan ke jing dawa ngam kwa ban pani na me hari nga syukur mau yame hani ka por ka kan mau yet yame te jisu ya kan mau yet yame ya kan mau yet yame ya kan mau yet yame ko trai pi pai shi ka jingem ke berim pim dan hok bat pim long hok wa pin song ngani ka jaka hari trai klam kelat ya pi ukan mau badu itu ya pi tadi yang tahan di kapor kita try kebeli sibun ke try bamsim la kelat yang aku try mikir mau te try yang memsim la ino yang me itu yang aku try batrai maaf yang bangala kelat ya me ko pa maaf yang bangala kelat ya me maaf yang aku try bangala sim kabu ya me ko try mangasuan sa metang man sudawa hari kam judan kata kapor banong try ngakwa ban itu ya me bangakwa ya me Jisu baye oh Jisu baye try